Hallelujah ngadap de ka jing sngongo yau try ka bang ayo ban ya kren but pi sa hisin leng ba ka ni ka Khubor ya ka bang yepen sngo leng ba ka ni ka channel jong ka Potternet. Hallelujah ngi ai ka burom ka jingo show blay bang ni ro ya ka kerteng ka jong try nga sngongo yo blay ya ka e ka ba ulale ka jing em ka jongi ba de ka e baro ya ka ba udang don ban le ki e ka ba blay ula kular ya ki ka ba blay ula kren ya ka taun pendap ba blay jongi u de blay ubam ju yot thia ubam ju sam thia kan mau ya kata ubapej halor jong fi ubo sumar halor jong fi halaka sngi kagani ka sngi nga sngo dan apdeng jong fi bidan ni ka mynsiem sheptieng yau soitan pi sheptieng ki ksoj pi sheptieng ni ki borjing dum padeng ta kwa banong fi kan ka sngi ka bamenta kan ka de ka Khubor na ka banta jong fi bon sien phi yo i ki ksoj aba phi thia phi i ki bor jingdum la ni ki mynsiem yap ka bala pendik ya phi ka bala pen khuslai ya phi ka bala pendo thia do dam ya phi ka banong ya phi la da phi la don you Jesus Christ ka jing em ka jong phi phim de ben sheptieng namar ki ksoj ki ben sheptieng ya phi haba ki ksoj ki pet ya phi ki mi ya phi henry ki eu Jesus hapo jong phi hallelujah dei ta kwa banong ya phi ka ski ka bamenta wanam sheptieng ki ksoj wanam sheptieng yu soitan wanam sheptieng ya ge ru sheptieng tang yu blai hallelujah sheptieng tang ya u blai bon ki breu ki sheptieng ya ge jong ke jingim ki sheptieng ya ka future ke jong ki sheptieng ya ka kot ke khia ke jong ki sheptieng ya ka yo ka kot ne ki sheptieng ya ka jong ka ne ka perthai ringa kwa banong ye fi mdei ba phi pin sheptieng ka dei ka perthai ban sheptieng ye fi kadai ka future ka ban sheptieng ye fi kadai ka bor jong ki ksoi ka bor jong bymman kadai ka bor jong soitan ki ban sheptieng ye fi in rei pi phim dei ban sheptieng ka am nong fi ne ka ski ka ban ta don pdeng jong fi rit mynsiem ha ngas ngong ni ka por don khon jong fi bo sha te hau ksoi bo sha te hau bymman da kren ma pm umi be da ka ding bo pendom u penat bat u le khla u le don bor ya fi u temu berngem ya fi ba fi rit mynsiem ko mi knai Nang kwa ba nang fi ka ne ka sngi ka bamenta ne u khon jong phi na mar ba phi la ngai phin yu i ya ka deliverance fedi i ya ka jing plai loi ta ding ta phim de ban sheptieng ya ka ka ba ni soi u le yu khon jong phi ka babel ki athu baladon shi sien ka ri kun thai ka ba ka khon jong ka ki sha te soi ba ka ne ka de ka nong kanan ka lawan show jisu nga ngai ka la le shiki nong le mentor ka le keleng ban wa de ka jing rap rei ha ka ba khat do ka la ya sngo yu jisu bat ka la le show ni jisu ka de ka nong kanan nga ngai ka la le chwa shaki ta ki riu ki bala ban ai ka dawai para jong ki le si ki para nong kanan chwa mo ti ki doktor jong ki rei kasngo thu haba kala yo sngo ka kerteng ga jong jisu kala lech ban ya kendu badu jisu bar haba ka kala ya kendu badu jisu kan mau ka ne ka tien ga jong blake ya thu ba jisu na marga jinget jong ka ne ka kmi u jisu pen khia ne ka khon ka ba shong soi padeng ta gi don shibun ki mi ha ka ne ka por nga sngo ba haba phi kum ka kmi haba phi dwai ka don ka bor ka jing dwai jong ka kmi la da phi wan shisha how jisu la da phi shisha kum ka kmi wan man karpat ya ka ba phi pin yam ha khmat jong trai une khon jong phi ba sha te exot on your light ka ne ka khon jong phi ka ba sha te exot kan light hoi don ki khon jong phi ki ni ki wei kim le ki tip sngi dang ni wei belong tan ra kwa bnong phi wat nom sngo shngain la da ki khon jong phi ki shu tip sngi la da kim pat tip yu blai kan mau ka don ka jingma ka ba kraw ta deng ta kwa badong if wat num sngo biang tang lada kilong ki batip sngi haga no ka por haga no ka klip mat ki la ban shusha hijack ki la ban sha kidnap haga bor ka jong ubaman kwa badong ye fi kum ka computer mo ka computer lada kamdon ka antivirus haga no ka por ka la ban rung ka virus ban hijack ye kita ki files ni kita ka la ban pen sneu ruat ye ka computer lada kamdon ka antivirus ka yat bet ka yat kum tu tang balada kamdon ka antivirus ka ne ka computer jong fi ka la ban crash haga no ka por kalong kum chu ru lada ki khon jong fi ki yat bet re damdon u antivirus kamu u antivirus de tang u jisu u balong u persya ka bor jong ka jingdom ki ban rung haki khon ki jong fi marka perthai kala am penrung ya ka no ka baken jak sot ka no ka baken ja bymman talada umdan u jisu ki khon ki jong fi kini ki khon je fi kum ka computer kan crash ki khon jong fi kin crash ta deng ta phi ha ban duai bawa phim de ba chu sngo biang bagi khon jong fi ki tip sngi hen rei to ai ba phin duai bagi khon jong fi kin yo Jesus Christ nga sngo ka ni ka por phi dan ki khon ki jong fi ki ba tip sngi ai phi ong ki ai ka ba phi kwa ai ki le be hi
kim ju penat la ni kim ju kentat ya kata ki le bit da kaman sngo bha ke jongki rei duai ru kong ha ne ka sngi nga kwa banong pi ba duai ru nam ta ki khon ke jong fi tang ba ki kin long ki ba bha ni tang ki ba shulong tip sngi rei to ai ba ken tip yau Jesus Christ ai ba ken tip yau trai ha ka jing ke jongki duai ai ngo yu boleh ba ki long tip sngi henry kata kamla ban long ka guarantee ba kin biang ba ngala yo i ba bon ki kme ki kpa gyong ki khon jong ki tip sngi rei tang kat no soitan kan san uyo ki kum ngani virus barong ka jingim ka jongki baru penjat thiau ka jingim juki kala ban long ki khon ke jong phiru namaru soitan ulong kum tau sing uba abit kliao ba abet lano bo unyo ngoi ta ding tanga kwa banong fi tap yo jisu ubalong anti ksoi anti virus ikini ki virus jong bymman ki virus soitan ki virus jong ka pop ula ban detect bot ula ban be no ban nget ha ka sngi ka ba mentakan long kum ta ai bagi khon ki jong phi kin yo Jesus Christ padeng ta bagi yo Jesus Christ ki yo ai ka bor tadeng ta Jesus ang al ai ka bor ya phi ba fin la yo fin yo rot i ba sing lang tham ki bor jingdom ki bor ba man ba amdan ka ai ka ru ka bala am pen sni ya phi la dang idon yo Jesus ngidon ni ka ne ka bor ban yo rot ban kan tat ban be yo soi ban be yo bymman bymman hi don bor ai ram namar udei bala shajob tadeng ta la dang idon ya Jesus Christ bala penrem yo soitan la dang idon yo Jesus ubala penrem yo soitan lada uni jisu ubala penrem soitan udan hapo jongi tadeng ta uni ubala penrem yo soitan udan hapo jongi ngiru ngiyo ya ka ban penrem yo soitan namaru ni ubala penrem udan hangi tadeng ta lada pidan yo Jesus Christ lada ki khon jong fi ki don yo jisu tadeng ta ngiyo rot ye tagi bisen ki nyala thami tagi bor jingdom ye ki bor bymman ba kinom la da leleru ban penjot ban pensneu ka ktien ka jong blai kini ki dak rokin bot ye tagi banget ya kerteng ki jonga ki be no ki ksoi ndai ki ksoi kin be Henry manging in be ya kiksoi ki sheptieng namar ngidon yau Jesus Christ baru new Jesus kiksoi haba ki Jesus de knyo that ki de sheptieng ki de phat yap ru namar ka kerteng ke jong Jesus ka long halor ki kerteng baro bahaga kerteng ke jong ki khoseu baro ki dam krob baro ki thli ki pla bo Jesus Christ su de trai hallelujah ada fidon yo Jesus lada pidon yo new bla penrem yo soitan don bor ru em halor ke jing em ke jong pi hallelujah habo pi ui yo Jesus hapo jong phi tadeng ta ka ktien ke jong blai ka ong ka ta bo ta ba hapo jong phi ulong ba kham kra ban yo ta u ba ka perthai lada phila yo trai phi don yo ni ken u ba phi ba lada phi don yo nu ba ha ga jing ke jong phi ka jing ka ba jana ka shop not thiau ye ka jing sheptieng baro lada phila don yo Jesus Christ o day u ba jong phi namar God is love u blai ulong ka jing lada phi don ye ka jing phi ji sha yo trai phi money u phi ro e ka teng ju phi don ba u ni ba finum kan mau ya ga ru jong ka perthai bang nge lada phi don ba Jesus Christ phi ka perthai ka nam la an pen choi phi lalu fidan ni Jesus Christ ka perthai ka namla ampen brai ya fi ka perthai ka namla ampen i biet ben pen shop biet ya fi namar fidan ba uni ba yap biet tam fidan ba uni ba it tam ta dehing tang kwa ba nang fi ya don bi ba Jesus ya kran ya slok bat ba dehing tang kwa ba nang fi dan na preng chong fi ka ne ka sngi ka matang ayu i hang ne ba piong na shania ba tang ha ka Bible ba ni ka Bible fi shania ka no fi tap da sng klik ka jong fi phim ju puli hi ya ka phim ju sung thu i ro ka fi sngo bi bla don ka Bible la biang ta shop fin thia fi bu ro ha shadem jong fi ba piong ka Bible kan ya dai nga ka ta ka nom la ban ya dai ya fi nga kwa ba nang fi ka ktien ka ba don ha Bible ka ni kin tien ka bla print ka kwa ba nang fi la da fi don ha ka donot ke jong phi prin ha ka donot jong phi ka ktien ka jong blai namar ka ktien ka jong blai u dei u Jesus talada pidon ni ka ktien ka jong blai happy pidon yo Jesus happy para pidon ni ka ktien fila don ni ka bo tadeng ta ka abang fi ka ni ka skim tawan yo sungu biang bangala don ni ka Bible hapo shelf ibu aga do ka kamera bagi bri ki ni i pidon ni ka Bible ka internet ba ni fi bu ta hapo singkli jong phi hang tol ni hapo nap jong phi ngam kwa ya ka ta utrai kwa ya ka ta dengan kwa ba pipin duai utrai kwa pipin duai ba pipin pulir ina ka ktien kat kum kan ka ktien ka ba pipi pule ken mau ya ka em da kan ka ktien de heng ta kan u soitan utien ka ktien ka jong blai den an kwa ban pen shloria pi kan ka sngi persang ban pule ka ktien jubai pelai ka ktien jubai kat badan em da ka ktien ka jong blai na jisu wang ka ta bam tan do pu ba breu em da ka ktien baro ka ba mi da shintur ka jong blai da ka ktien baro mde tang kat to kat neru baro ka ktien baro ka ba mi da shintur jong blai phiap em da ka ta ken ngak sngo ba don apeng jong fi ya bam ja ka ying fi option kilo si benai na ni ro bam ro san pho kilo dan ki ba khambon le ki bam khambon ta deng ta la da phi ha ying jong phi ya da phi don khambon to bam khambon ro ya ka ktien ka jong blai
Tadeng ta yai puli ka ktien, yai im da ka ktien, ai ba ka ktien ka jong blay kan ye lut bat kum tau blay unang the da ka batmai, blay ha ba pi bam unang ai ba unang ai da ka ek ba thamai, ba pim ta ka jing im ka jong pi kan nang yai thamai man la ka sngi kum ba pi bam ja, kum ba pi di sha, kum ba pi thangan mar san kem step, kum taru to bam ye ka ktien ka jong blay. Tadeng tau soitan ude bla syarem, usu pen ibor, usu le tof ngaka unang fi andre dei ru am. Tadeng ta kwa banang fi ka ni ka sngi man ta film dei ban khuslai. La filadon you try ka jim ka jong fi, filadon ni ka jing job. Tadeng ta ko mga laong ipin ne, la dagi kun jong fi ki shu tip sngi dua ye ka ta begin yo you try. Ba si sien ba kikila yo try ba pibi yo you try. Bymman ude ba syarem. Bymman ude bu shule men le. Tadeng ta usu le job ye pi, la filat tip ye ka jing sha dan bor. Ulong bai tik ko mu tu ka khnai ha ban phet ha ba kren chpang ka khnai em nga shu ngol lengo ba la niu thliem mu itriem ka khnai ran tang ka pen kendet ma la da pi pe ye ka breu em la yo thliem da da sno thliem ka breu thliem je sha klem pen yap tu ka breu hnrei na mar ba ka sheptieng ka kan thi wan riat shapo sha thi shapo riat ka kan thi na mar ba lei ba tieng ye thliem na mar ba wan sno thliem kan thi eng to tang ur la ban ka dia ro hnrei ka jing shi sha la shu tap itu thliem em ula hap ma dan tap bi sngak ula hap dan rei bun ngi tieng yu thliem kalong kum ju ru syaitan ulong kum thliem ubaret ba tang ba ngi tieng yu ba deng ta namar bangi len yar ngi sheptieng ngi kulmar ga jingmut ngi khibur rang to bangi le ki em ka ban pen man saw yang ngi tadei tam ka khnai ru haba ka wan rong hayeng jaka ban kardam itu khnai mar ga de ka baret bun sin ngi her ngi phet ngi kulmar namar ba kawan ka khnai usaitan lom ti khnai rit ulong ti thlem rit i bam la le ai ka dei phia bo wan fin long jai a bit tlam da ka ktien ka jong blai fin i ka jing job ha ka jing em je fi utrai nang kar khu ye fi di ki nong job ki jong trai kham krau ki nong job ru phi long ong ta ktien ka jong blai ta deng ta phila job no thiau ke dau ta over i je fi utrai nang kar khu ye fi utrai nang pan sle ye fi utrai nang pan dap fi da ka bor wat ju tieng ye no hallelujah shep tieng tang yeu trai Keblai shibun ngan sai kendo pat ngan dwai nam ta jong fi ki ba sheptieng yu syaitan ha ka me ka por bo trai pen chat bor fi trai ni ka por nga ai ngo e me ko pa me deu blai u ba kra me deu blai u dan bor dan apreng jong ki hane ka por ko trai ki ba sheptieng ki jing ki jing le dan apreng jong ki sheptieng ki jing pang nga blai ba trai ha ka ne ka sngim nga da hukum ma ka ga mynsiem sheptieng kan lait na ka jing pang kam long e ram ki jing dom ki nam la ban le na mar ha ba ki don yo Jesus Christ ha ga jing em ga jong ki uta ba po jong ki ulong ba kham krau ban yu ta ba ga berthai nga dwai nga da kar khoi ni ki khon ki jame nga da dwai ko trai ba ka bor jome ka jing pa slek ka jame ka da wan jur ha ga jing em ga jong ki wei pi wei ngai ka boram ka jingo shame ko pa kin sngo tho ine ga wei ba meu badan ha po jong ki ko tra shi sha melong unong job baru ta u badan habar u de bula sha job u syaitan ai bikin yat da ka jinget om da ka jingyo i kin yat ko trai da ka jing sngo scam om da ka jing artatien ngada duai kerpang na ka benta ki khon ki ba Shillong tip sngi rei ki padio trai kin yo pediang no yo Jesus Christ hallelujah dan pring jong fi kin ka sngi ha fila long niam la bon slam ngada duai ye pi haga kerteng ga jong Jesus fin yo pediang yo Jesus kin ka sngi traun kta if da ka jing it ke jong hallelujah fin yo mat ye ka jing it fin yo mat ye ka ta ka bor ba sngo thu ka no nong pop hilong kam dan jing man toy ba fi im ba fin shu im hok fi im tip sngi han rei ba pin yo yu ne ba kraw tam ba pin yo yu ne ba hok tam pin yo yu ne ke ba khoi tam o blong nong pan em jong fi hallelujah da duai nga ka khu ablai ni ki khon ge jong me ba ki jing le baro ge em ju ki ken light no ken long ki ba dap da ka bor mar ka kin ke jome ka ong yu syaitan ngin yu aki ki jat bo long tang kom ka de pe ong ka ten ka jome duai nga da ka khu trai ni ki khon ge jome mal ai ka bor go tra hangi ma trai mala the ka da bor trai ba ngin yu right no ik ki bor jing dom baro apo ki slajat ki jongi da duai nga da ka khu ablai ni ki khon ge jome manang le ki kamba ko kana halagas ngi kin ya da ka jingmen hagal tengu Jesus hallelujah ngi priang ye ka jing job hagal tengu Jesus amen trai nang ka khu if yu nang ai ka bor if yu ben sung thu ik ai ka ba pi long but ik pi dai have try tak da pi ki nong job ne ben sheptieng yi ta ki ba yap la ne ben sheptieng yi ta ki jing pho sne go pho sneu la ne ben sheptieng yi ta ki bor jing dom ki ban me le ka yeng ka sam jong fi na mar pi dai ki nong job ki jong try hallelujah try kar khu fi ko bless you bon ngi sekindo apat amen